ka ejahar ka bala ujo do circle inspector ka tura u bitching and marang haka absantrik naitung haka baide ba kejingja hatura ka bala mi kejingklumar kata haka absautrik naitung bat ka baki pulit megalia ki keno ba ka dei kejing thumu ban pen mansau ne kejingmut basniu yo mentirang ba ka jelau konrat ke sangma kala kenthub ru ka kerteng ubernat marang u MDC ka BJP bat babat kamru kum vice president ka BJP u Richard marak laingut ke erang barim jong ka sengle no bala pendam no ka JNLA ki ba kenthub yo rupanto CH marang uniti ji moment bat u anurak marak harangkat pat kiwe kibra thoru harangkat ka kerteng seng san perthai kini besa ujor ejahar kidan hadu sau phunreungut bat kawairu ka dei kanong elam seng phalang kabla paw harilom garo ka jeni and sangma ha ka bai dei bat kani ka ejahar kabala ong ba ka jingthmu kam dei tang yo mintirang ba hanrei wat yo MLA u DC SP bat ke magister bat ki pulit ki register kes halor ki kendon ba fair bat pha syak yeng ka shari kabala pan ban set yaki hadu nyosngi ha along khnang banla ban penlong ya kajing token Shimye ka kabu sha ka lawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet batsha sumar haka the Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr Sinrang Batngen Wadri u Dr Balapin Tibet haka ban sumar jingpang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi ublay na do ka khatway baje min step ha do henry baje janme